Kubor ka Batesi TV. Lawan ra shapi da ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong. We want cleanliness. We want cleanliness. You take care. You take care. You take care. We want cleanliness. We want cleanliness. Ka sanjuk ki wahe chnong jawai ha ka khat lai tarik upnai nailar arajar arpuai kala poi shaka jingyas ngotho jingmut bat ki hinreu shnong hadin bakalami ka jingya pher jingmut hagini ki khandiat sngi tang na ka daw ka jing persha banthe ye ki jabo jaban bat ye ki nyut ki nyer balakit na sor jawai ban let the shaka jaka the nyut kabadan ham ban kjai kat kum ka jingya pen bai hapadeng ki wahe shnong jong ka sor jawai bat ki hinreu shnong yamanta la ailat ban the yi ki nyut ham ban kjai ne ka benta lai banai khnang ban wanra ye ka jingkho jingsuba hapo ka nong ba jawai haswa ka jilla meghalaya kan rakhe ye ka sni lai lo jong ka ri india ha ka khat san tarik upnai nailar arajar arphuwei We want cleanliness. We want cleanliness. We want cleanliness. We're going together. Ko ar yang ka benta ka jing ya ki yang ni ha ka ne ka step sa kemeni em lang na president yang ka senjuk yang ki hach nong yang juai chiruk wa ko win ka sai bhalang ko wa kerchan ya in ne yang ma president ki yang ka hito ma ka bok kamju le ki members ki yang ki and rei ko sa men cho choi one next step hadin bari ya ora ufon ya u hach nong yang ka snong muput dia bo karpa di o wa em biang ki kecing berkat ha kecing itu wa kan ni kebentar nang wa do yo no ni no ya kan ni kecap nei pha ka solution ha kecing itu ya kan ni to du kata dan ni ka thau ma kjai ko ha ba ko ka area ki yong ki nei ti daw ki le na liang kechnong eu ka jingkular ko wa kecing berkat yong ki wa u berkat biang ki ne benta wa u yo ni no biang ya ka tai ni chap he tai thau nrein tun tu di yo ya ka kubor go sia suk wada cha ki kam wa lebnai wo no ya ni chap chai tai yolti wa kiwan ki kam jong ba ki jing kra lang yoki de e kublai ya ka chnong muput wa ki nyao chnong kam jo le ki ambanta ha ni ka tha ho cha biang ki nek banta ka jing e yong ga chnong ni kam jo le wa ka chnong jwa hi wro ko wi wei wa e kublai le yawro ki sai bhalang ki ambanta ha wo krchan ya ka ni ki jing thumo ko ba kodang ta ya ka chai ki khia andrei ka press statement go em ha amrem go chem heta dik benta wanra ya ka suk kasai to kaman wan ni ha ko bidon hi mi ai dik benta ka jing thumu go bha yo wanra ya ka te ka khoi ka jing ha po ka chong juai wa ka district hi wura ko bi We want cleanliness. We want cleanliness. We want cleanliness. We want cleanliness. the withdraw ga de e kublai se sin ya ki nong chong chnong yong i ki nong chong wai kam jo le ya phi ki nong chong dai chong thit ki wa wan kerchan met woman sin nek benta ga ni ka jing thmu ko i de large command do nin ka sngi den yong ka sinjo ki ma ki wan na long ki wa man ki sang ki wa kerchan i ko wi ni ka sang bhalang ko wa dang mi tbe han rai ko tiach command ka jing to wa ka ni ka kam ho pa ye ka bha ga me ta po ga district ni ta uma don bob umanu president yang kata sang hito ko e ga jing kerchan ko pora ka jing to ni ka jing ki yang i and right now kmen ni do din ka sngi the ap ya ka jing kerchan ko pora e benta ni ka jing thmu ni ka sngi le e ga jing ko play ya pi wa ye ni jap na do man tu jan me the kid no ki ko play ya pi 6000 ngo wa ni ka jing chan ni